Shubor nakaslem jong unongsan hima. Arjar arphowe ngalapan ong nawar khat khandai arpho kidei dang kijing sedang laka day na kamday tangba kidei kisnam kibang sotho kiba ngashim ya karai kaban rung syagata ka jeli kaba boro kiakyar nagata ka jeli nawar kiba boni ki ong kumno ka politics kalong ka pachaklia ka politics khamtam haga bakum kani ka ayom lane bakum kani ka samay election ka baki ong kumno nya khun election klem pisa te kamlong ka basuk pat ba bandrong syagata ka jeli ka bajaklia ka bakhlem ka pisa andai ka basmutanat kalong kom ki ta ki barang ka jingkit khle kom ki rangba ki barang ka jing sokhya ni tip syai kadar ba ka politics kam dei ka bajaklia ka politics hangi ka dei ka kam ka bakentang badam dei ka pisa ka balak banthau perthai ka pisa hangi ka dei tang ka syakri bangin bu ya kata ka syakri ha ka jaka bagan syong ubreu dei kenrat ka baubleu labu ya ka ban pet ban khmi ya ka ban sinsar amdei tangik para mensim nrei ya kiwei ki jing thau ki jong ublei kata ka jing snotho jong ikum kinong ilam jong ka voice of the people party baga politics ka kam ka bakentang ka pisa ka tang ka syakri ka jong hi hot ni don kam tamai hapan snotho ru baga tang ka syakri ka jong hi te komnong hi kai I rangba snong ilapan snow bodon ki breu ki ba layo ya ka question mo ka jingkali multiple choice question MCQ ka bodon hang tu tanglai tuli ki option te ka bala bakla lot na ai sadawi ka option berkata gadai kanong seder ka balong ka jaka ka mga syong masa maulai kamdei seneng ru kamdei seneng namar thrai kimat namar bangaya khun election mention snam no seneng kila thrai bet ngasong asa seneng nang ta jowai namar ba kajat bo sengkon de laya panjasrim bet nasate bade ki nasate si jaintia na jowai kita ibaro kilabakla titip hagade ka janmet pat ba ya ka jubab ka bade bat kata kalong ngasong asa hanong sder block 6 ka bahap hapo jongkari bhoi district athai la biang mo kumta te boleh ba shem mi kani karai pat ba don kam bantip namal kombakali ki don ki parlok ki jonga ki don wat ki bahienga sem ki jonga ki baonginga boleh ba philai pan jakhle ai ladi naga kam ka badon burom kumno hikai naga kam kum shakri jong utrai boleh phirlek pan ngam meladi sepok ka jeli ka bajaklia ka baboro ki kiar ka basotanat kalong ko ki patpa ba bai jingyat anti ibrang kan diat snam arsnam tam khandiat ki ju ki baong nga ibariki te labakla balai isyam ya ka bakum ka tukarai balai bilek pen rung saka bakum kata ka jeli ilani ban hun tang kumunoi kai hun tang kum syakri jong ublei Andrei ka basutanat kalong kiju kibreu kibong mentai nga kiong ngiru ngikwa banyadon bentalang ngiru ngikwa banyadon bentalang bat phi ba riki kadau kalong baki ya ka politics ka jongi ka politics ka politics ka politics ka bapan bed yo kibreu ka politics ka ba pelong ye kibreu tangum kamar ka mata ka politics ka bab kulari ka baning ya ka khando ka politics ka basuan ban benthami ka politics ka bamdan ka jingkit khli ka politics hangi ka ka politics ka bangi ong ka bakat kum ka sandur ka jau play ka bakat jilla ka jongi ka don kam kerke ko ke pat pa be baladangim le menta ladangim onra da ka ke bathamai ka bajanai ka bakerpang sa ka pat Dei na taka daong ada snoban aingo uplay bahkan ika jela jongi donwe orang ba oba scam haga nongrim orang ba obala peni obala bet yakis yu sambai
Nei besosi kalong utau sembai ubau ni orang ba ulapet haga bede ba ka politics ki babon ki kentai kem shimla pediang shipho snam ula perta komo breu hapo riklau haga bamdan ba snap ya kata ka jing perta ka jamu amdan ba snap amdan ba pediang ya kita ki jing ai ki jing terwa ki jamu ki kentai ya kita pangong lada kila pediang nadu uha arjar shipho ya gae ke bonu orang ba ula terwa ya gae ke bonu orang ba ula kren ngatrai enum dan beitu ibariki namal ngan kut tangapo kisau kenro jong ka skul ba nehu nei po kisau kenro jong kijaka ka bangayeng panyalap nei diu arajar arpho habangi i ya gani ka jinglong jingman jong ani ka jala ka ba it ka jongi abangi i ya kita ki ba i sangsot ban pet ka ba pen kya ya ka mensim ka ba pen jo ya ka mensim ya ka jingmut je berkat balai bangi hiar kum ka jala hagi liang baro haga liang ka puli puthi haga liang ka kot ka khya haga liang ka yo ka kot haga liang ka sansar ka khadar haga liang karap karyang kat sabangi pai ko ki pat ba bait ngilah yar ban ngiak sa jaga kerdan ka ba khandai la di sipho ki balong ki kerdan ki ba satrai paling ong kata kalong ba ka jalla meghalaya ka di ka jalla ka barit ha ka bala bu ya ka rengkat ber ki wei pat ki jalla ki barit hagari India bat kata ka report ke ba mi nagi tunat rekam ba pher jo sarkar India kabaju wan kabaju panmi naka snam shaka snam kabaju thu shapang kajing kiu kajing hiar jong ki jala snausi ko ki pat pa be kum urang ba uba suhe ya ka jala tang khat santli kisngi nakhya ka man sim habangi i ka ka jala ka ba i ya ka jat ban riu ka ba i ka jong ba jong phi baga jaka ba kanang kiu nginang hiar baru arajar arpho ngong yau tau rangba ngong manta tenganum yapi ngan don rengkat bapi along ka ketiga mon ka ketiga diang ngenyat le eke ka bathamai bat kata ka politics ka bai ba arden lakren arajar shipho perbi khot inga ngong ba arden phiyat tu kalanti komono hikai ngan peteng ka kam hikai kum satri jong trai ngan yai peteng ta ka kam nei ka don ka por ye ki ko ki pat ba bi bangangen kom kata ka jingpen khe ye ka jing dap san pos nam ye kata ka jubilee syar jong ka jala de ya ka ba kum kata ka por bangis sedang ya ka party ka voice of the people party bara ka por bangis sedang ya ka ngemte hado katno upat ba un priang ban jet ya ka kalenti ka baron haka ya ka jing i jingai balai bang ong kum ta kalong san pho tulikis nam bat hadu menta ngala bat ong ngelayat kum ka jat ban riu ngelayat kum ka jala klem tip shano ban poi shuyat matla bat de namar ka daw ken habra shuyat matla lalut ka petrol don nang sho tip sho hapdeng riklau ka basa ingi kalong kita result bangi don syatrai do jong ke baro de namar kada daong is deng kana party po kacingilam kajang ni orang ba iba aden mele besai mo pengis dang ya kana party rengkat ba kata kajing ijngai kajang i kalong ya ban penem pan bha pat pan pen kaladur kita kide kin kiting ijngai kajang i balai kadon kam yang i bandon kajing ijngai ong riu start komno kari ber kajat ban riu kabam don kajing ijngai kan sa suja ngai pat ba ba ngem kwa phi baga jat ban riu jongi kan suja ngai ngem kwa baga jala jongi kan ngam em de na ta daw da kamen sim shenrang da kamen sim jong ka jingket khle bad da ka bashanya hauta obangi kermen ngis dang ken yakne ka party ka voice of the people party kabalong ka party am ka jong pa arden ne jong dr karachen ne jonga ne jong kino kita kebalong kinong seng jo ka party em kare ka party ka jong phi ko ki pat ba ngis ai kerteng ro ka voice of the people party
kasur ka jong upat ba, kasur ka belangnya, kasur ka bela jelap, kasur ka bela thaj, uju siuju kaju si kaju. Kata kari ka politics ka bagi breu ki kran, swa baga VPP kampat mi. Denam dai pat ba, denam dai na. Kam sngol, mau kam sngol tenat banyak sngol dekat sur. Kata kalong ka jing sisa pat ba, bat ka basngol tenat kalong. Hai tai arsnam jong ka jing yat nanti ka jongi. Mantau pat ba uslang ban sngol bangi don kam ya ka politics, ka bakatkum ka daga sandur ka joble, ka politics ka barang ka jingkit kri, ya ka menta bat ya ka lasai, ka politics ka ban sandur, ya ka riu ya ka jat beliau, ya ki jing ki try ki mat try kam ki ba pher, naga menta ka lawe jo ki khon ki kti, ka politics ka ba don haka ya ka jingkit kri, ya ka ban kentiu ya ka ri ba ya ka jat beliau. Ka politics jong ka kwan shimat ka kwan mantoy. Kata kamday ka politics ka jongi ka Voice of the People Party. Ka politics ka jongi ka day ka bamdon haka ka jing bamsop, ka bamdon haka ka jing yaw silang khamat, ka bamdon haka ya kata ka ban le da ka bor, ka bamdon haka ya kata ka ban shoot penbet yaw padba. Ka politics ayu ka bangilamat padba lang bakis nam baro blalit no. Ka politics ka bangimat ka digataken ka bawan shu padba shisin haga sansnam. Ka ba penbit yu padba, ka ba thit yu padba. Ka ba pen yardor ya ka long breu man breu. Bat ka ba kular ka moong kham haswa. Ya ka beneng bat ya ka khando. Padba kata ka politics ru kabla penhiar ya ka jala ba ya ka jat penriu jongi sagit benta ki ba syatra itu badai nomor kata kata don kam ya ka ban pen khalepat ya kata don kam ban le ya ka bakum kata don kam ban beten lenti da kalenti ka bathamai don kam ko ki pat ba bangi don kam ban le ban pen bet ya ka ne ka politics ka ba kenriang ka politics ka ba thok ka ba syukor ka politics ka ba mutlab, ka politics ka ba sulam ler, bat ka labo yang apa japi haga ba kum ka ni ka kerdan. Ongi kum ka jala bat kum ka ri, kay ka ba play maay hangi, ngi don ya ki ba koridor, nagalong. Kajing ya lenti jong baro ki political parties ki bala don lupa. Kamsing mlong ka ba seiso naman ta ka state ka jongi. Lada gede ki national political parties, lani ki regional political parties. Kajing siyam jongi kalong ba, habang state ka jongi kalaya lenti san post nem hendray, buon ki kilong ki bombyang. Tadi nakataka daw mangi kataka kunhon hapo kajing alam basta jongi ba arden. Ngilaray banya palongi gani ka party ka bathamay ka bingi kot kerting ka Voice of the People Party. Namar ba ngisgo ba lada ngimseng ka bathamay bat da ka nongrim ka bathamay nginumla ban le banwan ra ikata ka jingkala bat ka jing baha ka diga state ka jongi normal i ba ka jing alenti jongi wei ki political parties ka blodon lo pa kam simnong ka presaiso tileng asia esno lang bat ki kanum merap tadi na kata ka daw ngilaray ban palongi ni ka party ka jongi bat nilabo ya kan nongrem ka balingkong berkata ka day ka clean politics na ka sensyar kadar ka bakut lani ka clean governance namar bali bengi kwa ay gani kata ka party ka bathamay ka mangilaseng bakalong kata ka party with a difference ka party ka baya pair na kiway pat ki political parties namar ba kiway ki sensan persel ni political parties kata ka jingya lenti jong ki kemla panwan ra ay kata kasensyar ka babait ka bakut but din kata ka daw ngi iba ki jingduna ki babun hagni ga state ka jongi ti kum ka political party ni kum kata ka seng san pertay ngibo ningkong ya kata ka clean governance ni ka sensyar kadar ka bakut namar bangi so ba la da kamdon kani ka sensyar kadar ka bakut ki long le ne nginum la ban le ka babhan man ta kan ri ka jongi
markum bagi menta ki buon ki jingduna bat kita ki jingduna belai ki don na marba ka sensyar khadar hagan ga state ka jongi kamlong ga babek kamlong ga bakhoi ki don ki ba ongi ba kita ki BPP ki ong ba ka buon ki sarkar ki belai ki long ki sarkar ki bambek ki bambyang ki bam sensyar hok ni ki mle ka babek bangan ong ipihang ni ba ngi kum ka BPP ngi ba bagi orang bro bangi ngimla ban pensisa ba kata ka kita ki sarkar ki balik dan ki brangdon mentah ide ki bamla ban peniak ki kata ka jing sensar ki kalenti ba bet rengi la ngala ban ong ipi hang ni bangi kum ka pipi ngi sungo ba la pi pai sakonu nu kalian la pi pai sya ka kot ka kia ka puli ka puthi la pi pai sya ki no hikai ki bamyo tulop la pi pai sya ki contractors ki bamyo bil la pi pai sya ki lenti ki sengking ki bersniu kita baru khat ki gi jing sisa ban pen iba ka sensyar khadar ka de ka bombyang hagan ka state ka jongi de dei na kata kata ngi kum ka seng san perthei nginarai ba ka nongrim ka baningkong jongi ka dei bandei kata ka sensyar khadar ka bakhut khnang bengila ban pun urlong kita gi jing thmu jongi rei lengim le komta lengim long kata ka political party ka ya pher ni giwei lengilong kum long kini giwei gi political parties ki baladon lupa ki sang san perthai ki baladon lupa nginum la ban pun urlong kita gi jing thmu no jongi mar ngi kum ka party ngi don sibun kita gi jing thmu ban wan ra dia ka jing kala hakan ka state ka jongi